Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kajingno kiwayar hakeleng kenong ba Shillong, kabo jingmaru ya kipat ba kibalit bawan, kamtam ladayat hakipor menmit. Kinong jingok kai perthei haba kiwan sya kajela Megalia, kajaka kabaningkong kabakiwan banlet, kadai hakandai lat. Bat kidaya ru kajinglong, Henry kajingno jong kini kiwayar kapendu no kajing Itynnad kajongka. Habaya keren bau General Secretary jong ka BJP Megalia uba wan kit bok posna, halur kajingno kiwayar hakaleng saudong kanong ba. Uloong ba dangshan ng menteri rang ba kajelaw kon ba sangma, ulapan bana ban paweng no ikiwayar ki menteri kamsyu. Bat kibala shuno bat penwit pat ba hakayat kayeng. Uloong ru ba kani kakam kalayat sa khamat ban penkre kajingwan ka National Games. Bat kila persyang Henry ke ikabadan kam kalong ba kum kanong ba kam day shu taman perkat ban weng kini kiwayar ki bawit. Henry kila day ban don kaplan ban yat kam syakmat ban ped kumno ban penyat lakaday kaborting ni kini kiwayar. Uloong ru ba kajela Asam menta kala persyang ban penyat napo kendo kiwayar baro. Bat kajela jongiru kala ban long lada ka Sorkar ka Shimkya kamtam hakijaka ki bakinong wan jong okai perthei ki wan kum ka khandai lat umkra bat kiwei ki jaka ki bamarjan. Ulong ruba ngi juyo baman kapor habawan uslap kaleer bat kajing hap ki dieng ka penthut ka boarding bat lada yat da ka plan bathamai kan long ka babiang. Kandon kajing lut Henry lada perkhat pat kajing Itynnad kadon kam ban pet kini kilat. Kam day ban perkhat tang nak benta ka National Games Henry kade ban perkhat nak benta ki por ki banwan. Shu lai thu ru ba ha India kila persyang kani bat ha Chandigarh kade kawai na kinong ba kiba lale kani. Kiwai kinong ba ru kila persyang bat kam day ka basuk. Henry lada ka Sorkar ka don ni kajing thumu kala ban lum ni Itynnad bat keren kala ban long. Kiwai kiri kila le kani bat kalong ka ba Itynnad. Karu kompensyong ki post lat ru ka Itynnad bah. Uba po osna uloong baka seng kan sa Jingmut ka Sorkar ha kabay day bat kani. Bat ban pentrei kam khnang baka nong ba Shillong kan long ka ba Itynnad omtang kata kideiru ban pentrei kam ha ki district headquarter ru. Ngafrai kadika sinjam ka baningkong ka ba nakalyang menteri rang wadu ula kata ka jingkya kamtam ha bay day baka ni ka jing kani kom kini ki cables ki overhead cables apo ka sor Shillong kamtam haba kajela ka pagkre man pidang ka National Games te kalong kay gi bastana ba nakalyang menteri rang wadu ula shimkya gani ngafai kala nang ka kam shakmat ngafai kila sedang ban persyang ban kumno ban mengita ndi kay ka badon kam ni kalong ba pi kum ka nong ba hi kabala kan ang mixni kanang roy jadi siya umday shu ban pakhatang man suong man weng kini ki cables ki bawit ni ka plan hi gadi balong ba ngidi ban ya no kham shakmat hniat ban plan thamai no hi kaya ka rukom man panya kanika no kalan jong kalat ne kini ki low tension lines ne ki high tension lines ki ba kadi ban no ada ka rukom plan thamai mentality the pipet ngatai ngi dakshi po ka news mani kini ba kajela Asam ni minta ba padiang ka sekarang persyang ba pedian underground no ki cables block pat tengah kai ko kajela jengin kala berlong lada ka Sorkar ka dan Jingmut ba ali sikat tu kat ni ki jaka ki ba kini ki turis ki wan ba pun ba kandailan ne tamat ran ne penok justice po line ka ka Sorkar kalahi ban plan ban kuno ban penyat no gini cables underground kanang ba kanong kan Itynnad kasnong kathaw kan Itynnad kanora ka jingklot nang ta long nilat ni ki namar khari teng gini ki overhead lines teng dawan slab dawan dahap ding da leer ti ka jingwit ka dan re lada lala matep iki khno penyat iki plan thamai gini ki ngathai kala manong hot ka jinglut kan don Henry ka Sorkar ada ka don ka jingtmu kala man lai kini te kata hi ngathai nagalyang ka Sorkar ada ka perkhat hi ba kuno ban pen Itynnad ya kasno ka teng thai dim sang sota ba di ban plan long term tang mangin pe ka National Games hot ka National Games su kala don hakmut te Henry
ngiri berpakat long term kuno ban penitnat susu ya kanika Shillong ju samtam ya kanika ka kaptut juga jelah apa India kada kajing persang kala don dengan train village po ki metros samtam ki plan cities kala ya Chandigarh was the first city to implement ya com kini ki cities ki belalong plan hi apa di India kila persang tapi pet apa Vanaras ru hadir bagi penthmai yang ya city kamtam nama bagi holy city tahang turu kila penya underground ki kibos hot kamde ke besuk dan ngathai la daga Sorkar kadang ke Jingmut kala banno namun alum lo di department profit di belong concern kala belong the people li sabar li te profit ka system ka ya tu underground cabling kidan ki pad mounted transformers te kalong Itynnad aesthetics su kadang skyline ke Itynnad ken long ate ham ka Jakarta turis ki wan Itynnad bani shandur bani te no gini ki cable gini ki internet cable ki cable TV wires and all ka isi ting ka company and plus ka kom pensyong ki pole lines ru la kim long even pi ka long ka isi te ngathai kan keluar ke Shillong ka thau kan Itynnad tingila ban pendon kami gitu ki jaka ki balang keluar bingin bu ki transformers ki ba katkum gejuk kaban penyak ya kata tengah saya kan long Jingmut hi ki patba nama ba and tourist point of view kan long Jingmut the vipet apo ka aesthetics ka Itynnad kan long Jingmut the vipet habai di ka jinglit khari kala to kan long Jingmut nama da slab da hap upian da hap da kelan udieng ru kan long don jing ta su long alis ka Jingmut kan di ki patba tingi kerman ba ngi jela jing nin sala ban plan kita ki ban kan Itynnad ini nomba Shillong tu, but iki district headquarters tu dalam apa ni? Yang aja ni nagalang ke parti BJP hilang ngilong ki bakloi, kanu hi ka mat hi ka baidi ka development hi ka ke ban penwara ke jingroi jingpan jong jela hi ngilong ki bakloi nomor ba ka nongrim hi jong parti BJP hi ka long Viksit Bharat 2047 bangin poin siya kata develop India siya bangin kenjo siya kata sispas nan ti kalong clear na kalyang jungi ni penyang bat ngin ai ro kata Jingmut ya siya kasota